Kasengi bak mani pi baro. Kating jong adai restun kotani shong asa kashinong punsla. But ngabaru kumu sharman jong kaseng refsdo. Hani ke video ngakwa ban penpau hebdei bat ka jinglong jaman jong ki kasau bat ki wipat ki doka ha kathan jongi. Iba dan iba shong hani hashinong mopran. Badi perlo bahaban nga. Badi dei rubri bustunat bahaban kwai bat bantong doka. Ya tu kanya nga ba man kapor ba ilej ban tong doka lani ban kwai doka shawa umngot. Shailap ting ya kibre ki ba penkam ban ai bom ban IB daki dawai mo pesticides lani dak ba ai bi daki jingtung lani dak psnakro te ba itu kumta ngas ngadap dak jing sokhia kamasi nomar ngas soto ba ladak yai beteng ban le kumta ke banja kemut kan kata bahaya ka population jong ini ki dokha mai khasau ni bat ki ui bat dokha badan hak to ka jaka namar chisim ba pila ai bom ai bi pinyo khnget ki dokha ki ba pila pen kam dik ba bun hi dokha ki barit ba shuap daka pawjal daka lak teng mo ni klemai la di tai dokha barit ba in kha tek mut la bu ba ka jing ma mo ya ka population jong ni ki dokha jong kumju i ba mdai ta kiti nong khwai ni nong tong dokha ki ba pen long ya kata ka jinglong jong ki khasau ban don ka jingma rei wat kini ki nong trei mo ki ba trei ya jing trei ba per ngi ba kham tam ha ki jaka badan hani harut wa mo la ki don ta jing trei te shibuk kai ban che la ki pen hab yo mau yo ya ki mau ya khandau siap mo te kabu jingma phi namar ba kham tam ini khasau hakapor ki di ban coupling ado banai ba ar ado banai menriu lani banai pinyo ki lekin ban coupling shikiwa ki ba jendong ki ba khoj ba suba mo te mental dak mio ban kha kumut kala khata kan dai tangi kum ki briu ba khalut kadba dai ka kapor ngin kha bil ade hospital na kalin hayi ki dok kha ti ki pher long selektif wa ki jet wa ke jaga ba biang ban kha te kala khata kan mo te kumjo hani video mo hadin bala pau ga jing mo bedi bani dok kha bat ki wi pat ki ni ki dok kha lani mo bat ki wi pat ki kinjab im bedan hatu ha pa mo te ngabu kan ga jing kerpat ya ki pat ba bedan ka thain ni ka rikasi jongi ba kin sobha ban share le mi ni ke video namar nga kwa shisha ba nani shakmat mo ngin le ka bala haibor barit ban pene pensa ka mi maria ngiru na ka sengi la prashang ban the dokha mo ban ai ka awareness shaki nong ba per bakin so tho ye ka jing dor jong ni ki do dawa bat phiru phidon taka kabor tada phi don taka yuma taka mensim ban le ye nam taka mi maria namar nga i bakni jaj riu khasi mo ki anda ka ka lapo ya ni ha mod ndei harndang te ka mata yuma te ngasgo ba in le ye shwa nalade te hadin beng le ye nalade kemut ki brio ki ba dan marjan lani ki perlo jong pi ni para shnong jong pi kin bon uksa kan ya ka jilong ba jong pi ngiru ngila le shibon ki kam ban ngi iba ki ba kim pan la ban bod ya kata rei ngim dei ban sang ngiru ngi persang ban ya chakmat ban le nam tak mai mar mar ngi dei chisha mar ngi suthu ba man ki jing im bedon hani saprte ki dei ki bedon la ka jong ka dor imla ban khin do thala ki mo te shop kun video so ba pun poi lem chak tanong skor jong ki nong shish nong jong ka kasi jongi khnang ba kin ya snow ya kani ka jingkren jong ama ngamdei bri uba shempang le basta do kata ndai kawan nak mensim jonga namar bang e sha ek mai mariang kublai shibun kublai ipir kumjo